wan le jong Mamata Banerjee ka Chief Minister jong Bengal Shangi ngatrai ban ong ngam I bandon kono ha ka to ko por ba dawlong Prime Minister Ruman Mohan Singh mengidang don ha kongresu ngam I bandon kono ko impact kat u Prime Minister kat ko Sonia kan hi ka to ko por biki wan arsin laisin nagam taban kan bas ya ka parti kongres tengam I bandon ka no kono ko impact te kan long kum juru aka jingwan jo Mamata Banerjee ngam I bandon ka no kono ko impact namar ha ka bak hadu ngom pi ka syong be hangi ki kandidat maroi kum nungi trei namar ba hang ne po mekla jongi de ban tip ba ki brio ki jet ne ki jet parti ki jet be yau brio simet u balong sakomunu la ka parti ka balong sakomunu kim salia kim nyau kim theu namar ba ki jet be ya u kandidat u ba maki ki mon ki ibet ki biak